ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi ta ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shnong ki noilam Shnong jong ka Loom berhing paham rio umrang sai bat nong khra haka arpoi tari unai luar arajar arpoi kila IT daga jing tho haka Deputy Commissioner jaga Ribhoi District ka kong RM Kurba dak ba Dawa ba dai bat Khang no ya ka wine store ka badan Harud ka Surokbah National Highway hajan ka Shnong umrang sai bat Loom berhing ha Ribhoi District haka jinga kendu ka kong RM Kurba hapo ka jinga lam jong ba don bok kharchandi urang ba Shnong jaga umrang sai ringkat lang bat urang ba Shnong jong ka nong khra bat kentup kinoi lam seng bhalang kila penpau hakmat ka Deputy Commissioner ba kani ka jing Dawa ka dairu ka bawan na kipat ba lem bat kinong senchar Shnong nagaliang kasur jong pai ba kumbalarai nadu ka meeting ka belalong menin gasi ka arpo tarik 9 September aja kuai ka umrang sai ka persngau ya gaji persyak pembajur ha bedai bat gaji wan bu ya ka wan store ki umdan ya ka balai rosi de Shnong pahamar doloi rengkat bantarai tinagalian jungi pai ba menta gasngi ha por janmit halo aba kati ka wan store lasdang ka ban klibiang dak pai ba nilayami ya ka ban yele ya ka ban penpau di persyak jur jungi pai ba ki ba kentuk tadu kiseng long kami kiseng samla Shnong rengkat bat kiseng malam dah kowe ke jimut wilayah yang lang renti barok badalele ni nomsya bagati ke wine store kan yang hakati ke jaka bana kalian bejongi nikar pak jur ye Deputy Commissioner ulangi ai de jing tho lengba kasur jong pai ba paham rio bat nongkra area ba nagaliang district administration di bersing kiai ke kam but klem na pun selang syu bagi dia berle AA no ho nyimdon kata ka jing pursya ya ka jing ai ya NOC na galiang garaj na ne na galiang kata ka Shnong hamar doloi ya ka jing yo license jong ikong rida sabong nyimdon kano kono ka jing pursya andre ka jing pursya ka jungi ka lomba snu ha wa nong anbu ha ka tiga jaka ha ka bamangi inok Shnong badon ha ka nyimdon ka jing snobha bat lada pipa banbu tila banbu sya kata ka jaka ka Shnong ka bamapi pilale ka public hearing bat kata ka jaka ka bafidon ya ka jususuk banbu ya kan ka wine store ketang kata ni ka bamni don terpau ni ka pon basai simpan ni banjur ya ka district administration bakide banle kloi ka kam namar ladaja ba kane ka wine store kimpli yang saisin nagaliang jungi ginong yalam Shnong minum dan kano gaji dikli ladami kano gaji kulmar kabala panta ya ga syong syong san hak ki yang edisi bedan burom ila pediang ya kani ka dorkas ka bami lain ba ila tularu ba study bah hak di kam ba ya mentah di 4 ai kano garai ba hadin ba ila yo banyak konsol but buat dibadi pe dibadi mi lane di buat juga an ba kita isu yo bahaya ka apa yang